Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapen yo kloy ki kubor na ke jela. Ke Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi ryngkat bat ki kynhun sengbhalang naduh ke KSU ke HNYF bat ke FKJGP hapoh ke lama ke Joint Action Committee to oppose power franchisee in Ri Bhoi mynta ke sngi kila leit banyak kynduh syndon yau Symbud Myntri Rangbah ke Bah Prestone Tynsongban ban persya ke Jingthmu jong ke sorkar ban IY lani Aiti no ya keteran MeECL Umsning Division ki Kompani Shimet. Kinong yalam ke JAC hapoh ke yalam jong Bah BB Makdoh Chairman, Ferdinald Kharkamni Secretary Kaseng, Dawa President ke KSU North Khasi Hills District, Lui Lyngdoh President ke FKJGP, Marcus Marten President ke HNYF Northern Region, PB Sylliang bat kiwei ki riu Rangbah, kila penlong ru ke leit kynduh yau Bah Prestone day hadian ke persya jong kipat ba HNYF Umsning halor ke ke Jingthmu ke sorkar. Haba keren kinong tho khot khubor nakaliang Ferdinald Kharkamni long General Secretary ke JSC ulaong ba kum ke JSC ke persya jur ya ke Jingthmu jong ke sorkar ban lilam lani Aiti no ya ke MeECL Umsning Division ki Kompani Shimet namar klempep ki patba kin mat shibun ki jing lemon bat ke jing thombor ki patba de ki riu Shimet lani ki breu ki bampat don ke jing shanya ha ka baya day bat ke jing sam boarding ba khamtam ha ka baya day bat ki rukom siu rukom tadai ki bil bat ki wei ki ba ki patba kim pat yu kanu ke jing pensyai ha ka baya day bat ke te ke jing si mentang layu ya kendo bat ngilayu ya keren syai pa klem kanu nu ka awareness syaki paiba lemba jongki Rangbah Shnong ki Rangbah Shnong ki community kaneka franchisee in palak ban Aiti ya ka Umsning Division syaka kini kidoro ki private company or even power jing so lemba ki jingduna ki pelajar mensyua kom hapo mau perwan mau penram bat syapo garoru la shim lemba jong ki fetko kaba jinge kalong ke jinglip light kakak hari kat kum gajumut menai ki private company lan franchisee kadi bi jumut jongki ba kandang bha ya ka jing ai penbha penbiang ya ka boarding Andai kalong hi kumju wat dan kapor kumbal aja po da dengri te kalong wos syu bani ka bangshwa te haden ba ngi ekran ban iru kalong ba kini ki substation kaban IT naduh substation hadu ka power hadu ka billing sya kini ki private company kalong ka ba yang stay namar kum ka nompo headquarter ru inang don ka transmission lani ka substation tang ka ba hardware KV de kapat poi hadu kata ba ki nong ki consumer kinlong ka ba ki ban penbiang ya ka boarding bot kana de transmission kamut kumngio ya ka boarding jungi nang te na po stage 1 stage 2 3 4 umsning shadow on position po kalong ka ba ha por kimkene ka por ba jur slap jur kaler usaina volunteer kunno de ngiong ya i Bah Prestone Tynsongban min pendon kam le bhashwa ye kini ki substation ben upgrade ki shaka 11 kV shadu ka 1.2 kV but haju opor ye kini ki smart billing but ki smart meter don kam manai awareness shwa ye ki paiba no sosno ba ki sothu ye ki advantages but ki disadvantages te hadin kata la ki paiba ki shim garai ba kani kabiak an pentrekam hadu shwa bandap ye kini ki awareness lemba jo ki Dawa Shnong per te hadin kata ngilongi ba ngiru nakliang jong ki Synjuk ki sengbhalang badan hamne ini le berbuden balada pentrekam ya kene ka IT no ya kene ka MeECL subdivision sya franchisee kalong ka iki ka ba yangi namar ba kalong ka iki ba ngilai ker hamne menta hadin ngiyo ki awareness program ki Rangbah Shnong ki don kin sapentip sangiru balada kadon ka awareness program ka babiang baki ki la ban shim ya ka jing kli bat kiso hun ya ka ba ka sorkar ka don Jingthmu te ka shong haki pai ba jong hi kli ke ka daw ba pi kumolong menta ya ka revenue ni tu ipi ka la ban long 1.5 cr lane 1 cr Henry kat kum jing ya pentep hangi kalong ba kaduna ya kata kajiyo
te kat kum kata juduna kum nangi te napo district Ri Bhoi hi no ifi idon ki project angde ki hydro project ki stage 1 2 3 4 hadu mentangi position bagi pai ba national jungi ki kinalan ki consumer kim ju ai siu le ya kapilai te kata de jisha pala de pai ik data ibrem lu yu i khambun spo gor hills ki mok siu tikna ya ka pilai te lada ngi siu tikna ya ka pilai but Aiti no ingi shi private company kambalong jinge ya ki consumer leadership ko than kundong khamtam amar ka jingi yakran bat ka jingi nian jo ki private company kalong khamni fer ban ya ki nongtre ki bodon hapoh misel menta ki beri ki trairi trashong jungi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.